U Bah Wailadmiki Shylla, Myntri jong ka Sorkar Jylla, u la ïathuh ba ka jingplie noh ïa ka Medical College ha Nongbah ka la long kaba la pynkhreh. U la ïathuh ba ka sorkar ka ap sa tang ïa ka jingpyntip na ka ophis jong u Myntri Rangbah Duh ka ri, khnang ba ïa kane ka college yn wan ban plie da lade da u Narendra Modi uba dei u Myntri Rangbah Duh ka ri. Ha kaba ïadei bad ka Tura Medical College, u Myntri u la ïathuh ba la khot ïa ka advertisement ban thep kam ïa ki officer bad ki nonghikai, bad ynda la dep lut yn sa lah ban pyntreikam noh ïa kane ka college. Ka ïu te ka la ïaid, mo, ka mut ka classes ki la sdang. Te kane ka ïu pat namar ngi dang ap ïa ka tarik na u PM, namar nong Prime Minister, ngi kwah kat kane is a big achievement for our state. Te ngi kwah ba u mut u Prime Minister un wan kein ban plie. Ka Tura Medical College mynta phi la ïohi ngi la khot ka advertisement na bynta ban recruit ïa ki professors, ïa kine ki nonghikai. Te once ngi ïoh katu te ngi, ka pyrshang jong ngi ka long by next ïu session kan start. Kata ka dei ka jingïohi jong ngi, tang kata ka depend ha ka jingïoh ïa kita ki professors.